ki kambah ki jong U Blei kiba u la leh lyngba ki riewngeit kiba mynshuwa ha kane ka pynthaw Umïap, ki sakhi lyngba kine ki maw ïa kiba u Domdoi Khadewsaw, uwei na ki riewngeit kiba nyngkong tam uba la long u Khristan ha kane ka thaiñ, u la pyntyllun ïa kine ki maw tang da ka jingbor ka jingduwai. Ngin ïa sngap hangne ïa ki jingshisha kiba la jia ha kata ka por ïa kaba u Domdoi Khadewsaw u la leh ïa kane ka kambah kaba nyngkong ha kane ka thaiñ. Ka pyntha Umïap ka dei ka pyntha rep kaba heh tam ha ka jylla bad ka don ruh ha ka bynta kaba pdeng eh jong ka West Khasi Hills District. Ïa kane ka pyntha la ker sawdong da ki lum kiba itynnad bad ha ki shnong kiba don sawdong kane ka pyntha ki long shaphang shatei ka don ka Nongspung, shathie ka Mynni Mawbri bad Jaidoh. Shaphang mihngi ka don ka Mawsngapwir, Lawrapha, Mawkynbat, Nongdom, Mawiawet bad Ksehkohlong. Katba shaphang sepngi pat ka don ka Sohpian, Domkohsam, Nongdiwah, Nongrangoi, Lumpyngngad bad Nongkhlung. Harud jong kane ka pyntha ha marshiteng ki don ki maw kiba heh kiba ka Balang Presbyterian Umïap ryngkat ka jingïatreilang bad ka district ki la tei ïa u mot sah jingkynmaw ïa uwei na ki Khristan ba nyngkong eh ha katei ka thaiñ, uba kyrteng u Domdoi Khardewsaw bam kwai ha dwar U Blei. Namar kitei ki maw kiba don ha katei ka pyntha ki dei kiba utei u Domdoi u la pyntyllun ïa ki tang da ka bor ka jingduwai. Utei u rangbah u dei u nongkñia uba khlaiñ bha hapoh ka thaiñ bad u ju leit ban kñia ïa baroh ki briew kiba pang ba shitom ban pynkoit. U don ruh kita ki sbai khan kiba u pyndonkam ha ka por ba u kñia. La ong ruh ba haba u kñia u ju buh ïa u prah ha madan bad u pashad ïa kitei ki sbai ha u prah khnang ba kin pyni ïa ka dak ki shin la uba shitom u dang lah ne em ban koit pat. Nalor kata u ju shad ruh da ki pylleng syiar. Ha ka snem 1855 uwei u nongïalam niam Khristan uba kyrteng u Larsing Khongwir bam kwai ha dwar U Blei u la wan poi ha katei ka thaiñ ban ïalap. Bad namar ba ym pat don Khristan u la pynlong ïa ka jingïalap ha kawei ka madan kaba ki khot ka madan Riewblei haduh mynta mynne. Utei u Domdoi ruh u la leit ban sngap bad lyngba katei ka jingïalap u la kylla long u Khristan. Ka jingkylla Khristan jong u Domdoi ka la pynkhih win ïa ka shnong ka thaw namar baroh ki dang don ha ka niam kñia. Kumta ki la kyntait ban ai bylla sngi ïa u Domdoi bad ki la mana ruh ïa baroh ki nongshong shnong katei ka thaiñ ba kim bit shuh ban ïadon bynta bad u ha baroh ki jait kam khnang ba un ïap thngan. Ka ktien U Blei ka ong, lada phi don ka jingngeit kat i symbai tyrso, phi lah ban ong ïa kine ki lum long ba la rat noh. Kane ka long kaba shisha. Bad ki dak ki shin ki dang sakhi haduh mynta ba kine ki mawbah mawsan kiba don hangne ha ka pyntha Umïap ki dei ki maw ïa kiba uwei na ki riewkhraw ki jong U Blei u la pyntyllun ïa ki tang da ka bor ka jingduwai ha ka por ba u dang long u Khristan ba nyngkong eh jong kane ka West Khasi Hills. Ngi ïohi hangne ba u don une u mot ïa kaba la tei da ka Balang Umïap ryngkat ka jingïatreilang bad ka district Umïap na ka bynta ban pynsah jingkynmaw ïa une u riewkhraw ba kyrteng u Domdoi Khardewsaw uba la long mynshuwa kum uwei na ki nongkñia kiba khraw tam ha kane ka jaka. Hynrei hadien ka jingwan ïalap ka jong u Larsing Khongwir ha kawei na ki madan kiba don ha kane ka pyntha u la kylla Khristan noh. Bad haba ki paidbah nongshong shnong ki la isih ïa u, ki la lum da ka dorbar hajrong jong une u lum bad ki la ong ïa u, lada uta U Blei jong me u long uba don bor, to hukum ïa kine ki maw ba kin tyllun shathie shapoh ki madan pyntha kba. Bad lada mem lah ïa me ngin beh shnong bad ngin ym shah shuh ba men shong ha kane ka jaka. Dei ha kata ka por ba u Domdoi da ka jingduwai bad ha ka por ba u amen, kine ki maw ki la khih buk bad ki la tyllun haduh kane ka jaka. Bad hamar ba poi harud jong kane kawei ka pyntha kba, ka pynthor kba, uwei u rangbah u la ong, ko para Domdoi, to pynsangeh ïa kitei ki maw bad ngin sa ngeit noh ïa kaei kaba me ïalap ba u don uta U Blei ba don bor ha bneng bad ha khyndew. Kumta kine ki maw ki sakhi shai ba ka bor ka jong U Blei ka dang trei, ka treikam ha ki riewngeit ba mynshuwa. Hynrei ha kane ka juk ka jong kaba mynta ka long kaba ñiar eh ïa kaba ngin shem ïa kita ki riewngeit kiba shaniah bad kiba aiti lut ha U Blei. Bad wat la ka ktien U Blei ka ong, lada phi don ka jingngeit kat i symbai tyrso, phin lah ban ong ïa kine ki lumbah long ba la rat noh bad kin long kiba madan. Hynrei kiba kum kita ngim nym shem shuh ha kane ka juk kaba mynta. Nga kyntu lang ïa ki para Khristan ha kaba kum kane ka juk kaba mynta ba kin sngewbha ban phai khmat sha U Blei ha ka jingduwai bad ban kin pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ki, khnang ba ki lah ban leh ïa ki kam bah, khnang ba kin wanrah ïa kata jingkylla hapdeng jong kane ka juk jong ka jingeh. U Blei un kyrkhu ïa kane ka por na ka bynta ka burom jong u. Amen.